La Plie ba yakani ki emergency and trauma unit menagala si ublay. Dai kongsan jukani kasngi kong hiarman pertu ibadairu chairperson juga jesang kintai KGP assembly bari belong ru idakot juga governing board jongkani ka hospital. Kani ka jingple ka long ru kumshibanta jongka jingrakhi ka lingko snem ka bakhandai pinyo jongkani ka jingsumar. Hagani ka hospital menta ka danru ka licensed blood bank, ka respiratory therapy, ka physiotherapy, ka occupational therapy, ka radiology department, ka laboratory department ka bar pasau kenta bar ka pharmacy department. Reverend RM Kharshan Diu chaplain jaka hospital ula peloi ka jingdwai ka bakar pangna ka benta kani ka sngi. Kani ka jaka sumar ka donri ki doktor ki bra pintabet iradi ha kani ka phang. La ban ka do hang ni ba ka snam arja khatpra ki den hadu khat saw hajar sanspa anyo pun ringur ki nongpang ki bla sha sumar ka ta khanda hajar sanspa sam sawngur ki bathia ba san hajar arpu arngur ki bashu aidawai lane pha sumar no shawai. Ha ka snam arja kha nyo bat ki den khat we hajar praspa san phnyungut kata nyo hajar khandai spa nyo pasangut ki basa bat la hajar praspa prapulangut ki brashu aidawai ki bynta badang shida pynthymmai hapoh kani ka hospital kilong bala bu shu san riutli ki jingthia ka jaka khre na ka bynta ki nurse jong ki emergency and trauma unit ka consultation room bar ka jaka ban up kinong sandran nongpang ki tiar blathi thma ki kinthup ya phratali ki trolley ka wei ka cardiac monitor laitali ki pulse oximeter but santali ki wall mount stand Don ka daw ko kham ana ayo play ka panggali si na mar ka jingdaw kendai ko news nem ko hospital la do blessing ka kasnem khatnas pa wa di hakani ko por ni aman ka pang na ta ban play ya ni ka emergency but trauma unit ni penpau ko ba ka jingsumar ba ko borom kito baro kibadan bynta hakaban tray hakanya ke unit banyarap ikibriu kibawan nikidaw ki accident di jingsumar ni kinu kijimpang kisuan jan kan mat nangit kadai ke jingakloy jompi kadai ke jing yarap kaba kyrkieh kaba stek ke jompi kaba la pelong ya kanika unit bakan dang donkam show banang penha namar ke jingwan jong nongpang iai ko yo play ba ulialam kali ko hospital wat ka kadai ban ya in ba jing at lung ba ki eryong dei kum ka chairman jong ka jinge sengen thai ki jipi assembly rangkat pa ki baragan thai ni patpau ka jingsumar ni phi baro ki doctor ba ki nurse kiba la yai ne scam kiba la train shiton ban pelong pat ke ni ko hospital kum ba long minta ku blai shibo ni phi blai kur ku phi wei kin ma ne ka jingkemen Pinmat ke jingsuk wat epidai bantreshtam. Ani kesni ar usan taring march arajar khat kendai ipen bena pala Plie ya kanika emergency but trauma unit ai pakito wan hangni kin shem ka jingtren ka jingja thai lengba ka jingsumar ka bayo nagat kiti jingshakri dry yaw play long ko buram minta la shai achidu ka pamchu